Hello paralok, peit ka jingjur ïong slap ha kane ka jylla Meghalaya, ha kane ka Ri Lum Jaintia, East Jaintia. Te mut kane ka jaka toh ka thaw ïong u slap, ka chnong ïong u slap, kamte mut slap, jur slap. Te sngewbha like, subscribe ïa kane ka channel ïong nga. U nang ïa shuh shuh u pynmih ïa ki video kiwa bun jait. Te toh da jingjur ïong slap mut tang u lai khih lai kreh leh mut myn lait slap de, myn lait lyer. Te daw mut chong ïung bait, te ym banse hap leh video bait, te pok de ïung leh. Hap ring film, hap ring video bait ïa une u slap. Ka slap wa ka lyer wa jur paralok, sngewbha. Don't forget to subscribe my channel. Please support me, full support.